megalayapost.news. Islam! Islam! Yom Menderi! Yom Menderi! Yom Menderi! Kajantia National Council JNC mentaka singi kala penlong daga jingi ki ka baklempoi perkhat ban penpau ya kajing bitar ka bajur halor kajing le menti Kajantia Hills Autonomous District Council JHDC ban pentri kam ya ka ketien penar bat kajing ki bean ki barjela ha east bat west Kajantia Hills haba sedang ya kini kajing ki kansan ka JNC kala sedang daga jingi ya pat ba bakila ra da kila mayong bat kila lektur haplau ka JHDC ban penpau ya kajing persya ya ka JHDC baka seng kala keno baka JHDC kala le menti halor ki teki arteli kimat ban pentri kam ya ketien penar baru bante lah kami ki kam khayi pateng bean ki barjala hakite ki artli ki district Kajantia Hills u president ka JNC ba sambor milingdo unapan paw ya kata ka jingsau benyau ka bakra ba ka JHDC kamla satyaban perking ya ki kam khayi bean ki barjala baru ban pentri kam ya ketien penar hakite ki artli ki district ngimde ki bakwa ban ra ya ki hiru hura ban penlong ya kani jing ya ki handrengi kersiu thia ya ka JHDC ba ka don ya kata ka jingkit kle ban paik mat lem sha ki jing e jong ki trai district bat ki trai jila ong ba lingdo bat ban rap ru ba ka JHDC kala dai ban shimkhia ban phai kmat lem na ka banta ka jing e kitura district bat kitura jilla shushu ula ban rap ru ba ka JNC ka dawaru ban pendu no ya ka jing ai trading license ki bar jilla ban penun kam ya ka tien penar kum ka tien ka bala ban penun kam pai ba baru ban khot kerpang da ka dorbar kerpang ka JHDC ban ya kran kerpang halor ki te ki artli ki man balawan ra da ka JNC da phai cha UCEM agawa hejing itu wa kejing yo lat yang kibar kejing kharo yang keni ke kamai keji yang kibar jelah po keni ke ri jaintia ko maya ke yang i khamtam la da khurun bi chetai po East Jaintia Hill district yuna ka wi kesngi nang mi nang kharoi ki dukan yang kibar jelah da keni himan ga ko wakta ya ka menret ke paten yang ke ri jaintia ko maya ke yang i khamtam hakam kini ki por wa ki khon khonro em dia perdi ke jing kerdo kam kerdo jam ke wakro bha ne bha la de ke do ak kira sarkar la ko mi uman hamre la de phai cha ki business cha ki khayi khaba kam ki da dukan da du do la yo da dap ki bar jalla ti kam ke sen da thoi cha ka JHDC wo khnra ya ka trading license am kini ki bar jalla ki wo em ha keleng ki Jaintia hamre hedon ne singim puyo e ke jubab tak kau ar kejing thok kau ada boy to kejing to wa ka keten penar ne pa kamu de TV house ne mar hajar ar kubi ka JHDC de pas go ya ka resolution wa o timit no ya ki dak thok Jaintia wat ya kini ki dak thok de publish de penmit la ka Meghalaya kazat andre ka wa snail si ong wa don ne ke singim pam kra kam ya kini ka resolution ide boy la kejing do wa ka JHDC wo penman sa ka bi ka special session kejing to wa open man no ya kiten penar untuk de dokam kiten ki wa hoy kelam po ka JHDC re penman ki da ka official sendon baru penam kam la ki da thok Jaintia lengba ki department ki pair yang ka JHDC da kini hi to ka daw ba ka wa penman ni kam ka JNC wa wan penman ya kini ka jingi ki wa jai hani hikmat office yang ka JHDC ya kini ka jingi ki da penman ni ka surprise la nek wa sendet ne pa kenang yo kursutia memban ini yo penrem lene yo penmi kenu ka jing plumat an rekowi dan ka jing temu to wo kursutia ya ka JHDC ne benta ka jing mentoy ne benta uman sekep no kata kanong yeda ye kirit pai na kini ki ha pai ki wan thlep na ki tuan ki state kini to ka daw ba ko peman ikam ka JNC wo mi cekmat wo peman ya kini ka jing ki ka wa jai megalayapost.news.